Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Dr. Vishwamitra Batra, Wainik Doctor Ubamday Riewlum, Rashapan ko Burom daga Karmayogi Award kaba Katway, kabalapunlong daga My Home India, hanin kasngi. Lasami kanika kusnam do Krishna Gopal Ji Ubaday Joint General Secretary jangka Rashtriya Swayam Sevak Sang. Dr. Vishwamitra Batra, ulapendap ya kejing pulia doktor na Delhi, berula ino ialah yang kesam haus nem syirah kanai spa prapulai, ban syakri ya ki Riewlum ki badan hapori India. Ula tre hakani ke kam hakini ki South West nam bala letno hakini ki South West nam bala dap u Dr. Batra ula penlong ya ri kasi kum ka yeng jong u hakba umsham la sumar tangi ki nongpang ki bade ki trai muluk henrei ula kran ru ekjing e aka imlang ka salang bad kum juru haka puli puthi haka than chatai lam ingi jong ka ri India u Dr. Batra u dei le si u brio u baningkong e u bom dei u Riewlum u bala sha Pynkup Burom daga jing it ho kum u Riewlum na ka benta ka jing syakri ba ai tilut jong u habakran kani kasngi u Krishna Gopal Ji ula banjur bagi jela jong kathan shatai lami ngi jong kari India kila shai shadien bat ya kajing yo ejengai ke badan kam ban sngo tho ya kathan omsham na shim satya ya ka wei pakawei ke jela lale ko baka de kari ke basin sha dalade kani ka penlong yi jela shatai lami ngi ban im ha kajing sngo phe haba pedang ya kani ka khusnam u Dr. Vishwamitra Batra ula penpau bagani ka Burom ke ba uyo kade kajing ajing mut jong ki hajar ngut ki nong trei ki batre ki project ba pher banweng ye ki jing pen kala dor ba ki jing e ki bala mi na ki jing sha iben ha ki wei pat ki jat ben riu he pat kani ka long ki jing Burom ye ki ni ki Karmayogi ha kani ki jing la Burom la sakhilang da ki riu pokmat ki ba kunthop yu menteri barim katanat ka kot ka khya u Dr. Vardhan u ba Robin kurba president ka sengkhi lang bar ki wei ki nong sha khot sngoba मैं सारस्वत बैंक का धन्यवाद करती हूँ। वो एक लंबे अरसे से हमारे प्रायोजक रहे हैं। उनके अध्यक्ष स्वर्गीय एकनाथ ठाकुर जी बहुत लंबे समय तक माय होम इंडिया के भी अध्यक्ष थे। हम तालियों के साथ अपने कर्मयोगी का सत्कार करें। मैं सभी से डॉक्टर विश्वामित्र जी को स्टैंडिंग ओवेशन देने का आह्वान करता हूं। भारत माता की